7. Ki bymman kin leit phai sha dujok Sheol, bad baroh kata ka jaitbynriew kaba klet ïa U Blei. Ki bymman kin leit phai sha dujok. Na kane ka ktien dujok hangne ka dei Sheol ha ka original. Bad ka BSI ba rim ka ong ka dujok. Hynrei ka BSI ba thymmai ka ong ka jingïap. Lada ngi pule ka na ka Bible BSI ba thymmai ka ong kumne, ki bymman kin leit phai sha ka jingïap. Ka King James Bible ruh ka ong ka hell. Hell ka mut ka dujok. Ka New International Version, ka Bible NIV, ka ong ki bymman kin leit phai sha jingtep. Ka Septuagint Bible ka ong ïa ka ki bymman kin leit phai sha Hades. So Hades, ka jingtep, ka dujok bad ka jingïap. Ki bymman kin leit sha jingïap, ki bymman kin leit sha jingtep, ki bymman kin leit sha dujok. Kynmaw bha ka Hades, lane ka dujok jong ka Testament Barim, kam dei ka dujok kumba ngi ju pyrkhat ha kane ka spah snem kaba 21. Kam dei kum katu ka traditional hell, ka dujok kaba ngi ju tip ha kaba u ksain ïap ka dieng kam ju lip. Ka dujok ha ka Testament Barim kam dei.